shinong mutong kadai ka way nigi shinong ha East Jandal district ka bala pau bha ha ka kam jong ka perthai namar ka jingdon ka khshad mupun bat ka maryang ka badan ki lum ki wa ki ba itanan hapo kani ka shinong ka danro ka way ka yengren bala shna de ki bilar plastic ha ka ba ya ki bilar plastic la pelong kum ki mau blang ka ni ka yeng ka dan hajan ka jaka badan ka khshad mupun laban ong ru ba ka te ka yeng plastic ka day ka nong muna bala bo nam da ka mutong tourism and environment promotion society bala lam khmad president uba helping power ka balong ka nuksa yiki way ba kumno an penan kambyang yiki plastic ki bala shubrat pathar uba h power ule thu shushu ba ula yo bun ban chna yeng da ki ni ki bilar plastic day namar ba ki ladan arwat ki brio ki ba day ki nong wan jingo kai perthai ki ba na ka nong ba kolkata ki bala wan bani shimenta ha ka plastic festival 8000 kharpra bat ki la ai jingmut bat hi kai kumno ban chna miet chna mura ban chna yeng da ki ni ki bilar plastic ulap benrap shushu da ka baong ba ka ni ka program jinglum plastic jong ka mutong tourism and environment protection society kadai shi benta kum ka jingpen khot ya ka maryang namar ka society kadan ka jingang not banyada ya ka maryang but ya ki saudong saukun namar ladangi ki brio ni em hapdeng ki jakhria ki jabo omdei tan ki brio ki banyo pang henry wat ka maryang ru ka pang but kan snew nakadaw ka jingbrat pathar ya ki jabo khamtam e ki plastic uba helping power uba batru menta kum president jong ka East Jaintia tourism and environment promotion society ulo angru ba ka jingthmu jongi menta ka long ba ka ne ka plastic festival kam dei shu tang po rilum jantia henry ka ne ka deiru habaro ka mikalia ha ka ba ki nong song snong jong ka jela kila pan lumi ki plastic bat pha ne penpoi ya ki plastic sya ka society ha ka khalar tarek banai ba khalar 8000% bat ki ba job ki nyok khur ya ka price da ka khung pisa Blaze masuk akmen fivara kate pai video phima kamnu dung plastic yang ni ga na set ini yang ga ni ga plastic festival pai penyo phi kamni rukom dung yo yo hap thap khachak khachak chwa ga klong ni ga plastic thava klong khachak khachak yu udung kamni hapsi pai kam gani ya dadep khajik ma yo hapsi dha yo takhnia tam tu dung thi tingjar ha dung ini le to ma kat ni plastic nong santali klong tip em hi ma atikna jan em ai hani plastic gi binong tu tahe blechibon mentau senem 8000 arhusan nadu 8000 arhusau ni penlong ya kalatuting festival ka ba penlong ya katei ta ka East Jaintia Tourism and Environment Promotion Society penlong hang te hatu ber sa sri 8000 arhusau
ta ki price ki ai kum tu hi nang ta ki nong job nang tu na chnong tu ber na mar ba ka chnong tu ber baro ki nong song chnong ki penlang no i plastik hang tei haden ba ki ladep di banyak tu plastik ki pha no ste cement plan hajaka ban pha cement plan na mar ba don gate ki price ki thep no apa ki bilor plastik ki pha no si ki yo na hatu ko pot ar pheu aja fast price okay tenang tam tau snem ngin penlong ya kan ne gala tu tin festival hang ne hachnong jali ya ka fast price to san pheu hajar second price ar pheu hajar nang tarang don so gitu hado sao san teli ki price da ka jing tu jong i menta ngin banana penlong no kan ga plastic festival mendai tang haja itia baro mi khalaya ni kwa baro ki chnong ki badon apa mi khalaya kin wanra no i kata plastik hak ta gesngi ngin penlong khat ar tarik disumbar ar hajar ar rusan te kumta kan ga por ngi krepat ya ki nong song chnong yang baro ki state ki badon hapo jong state mi khalaya ni krepat ya phin sngeu bha ban penlang no nado mentah i gesngi nang ba kami mariang kan khoi ke suba cibenta kata nang ta cibenta pada pinyo ya kata price ke ba nongkong san pheu haja hakate ke por ngi wan no aya awareness program no halarmbai ndapoi halarmbai ngi book no de bos na chnong mutong ngi wan halarmbai ngi pen i nuksa ya ki wei ki snong namar ba galar mai de ka yo ka ba ka izaitia kia wan yo hamte na kata kadau ngi wan no ban penlang e plastik ngi jet plastik ngi thep no apa atrok ngi kit na smutong ndala poi ha chno mutong ha ka tu po chwa ban trechis ya ka ne ga chispa sngi ngi khot ba ro gi job card holder ki dai ban wan ra no yaw plastik botol bilor plastik yaw to bilor plastik ya kita ki plastik ki bawan ra nalar bai ngia thep no ya po haden ya thep ngin pelang yaw tu plastik haden mang la dem ban pelang ngin snaying ngin chna pai khana ngin penlong mo blok hai ngin chna mura ngin chna me kumta nama bahaga how to snem ar hajar khatra ni pha no station ni hu kumba ar hajar san spa tligbi bilor plastik tu bila dep thep nama ki kerpa yang ni bakin sing bha na galin nes mutong ayangi no bo le museum hang te ha ni hu ni la dep ay ki na galiang jonga kum president yong ga is jaitia terusin an environment promotion society na bo ko jing kerpat ya kinong song chnong jong ga state barok ka wei na marba latutin festival kan penlong ya ga latutin festival haka khat ar tarik khat wei khat ar tarik Disember ar harga kosan ka haka khat wei tarik nin penlong no ya kamis latutin ka fast price jong kamis latutin san pheu hajar ka fast runner of ar pheu hajar ke third runner of khas san hajar kumta ya gani ka last date ban priang ya ginong isim benta haka saudari kunai khat wei